implementaya ka sithi ban kong jong Paul chinong korin nong ba sao kat khot ka ba khat la he do ka ba khat phra pri Bible ka sibrim Hare ngimon ye pi ban om tip ko pra banget chapang kita ki ba yok thia kmut ki ba yap mde yok thia man me chapang kita ki ba yok thia ba pin om so si kum kita ki wei ki bom don ki jingkermen namar la dagi nget ba jisu ula yap bat ula mi pat kum taru kita ki ba yok thia hau jisu ublei un walam lem badu kita ke yok thia ke keren Jepang ke jingyap upolu ong gumne ong kita ke yap ki yok thia okay uklem ong ki yok thia halom jingtep dan ne ki yok thia hangno tangba ki impat kim yo thia baru blay habneng uklem ong kita ki bala yo thia ki yo kane ga met ki ka thia tang ba maki pat ta kim yo thia ki mi ne ga met ki bat ki le chong bat u blay bat ki ye le kemen le ne uklem ong ro ki yo thia habneng upenon kam tin ong kita ki yo thia kita ki ba namar gidon ki bri ha tesron ne ki bala yap bat ki bala nge ki yap baru polo ong ngimde ban khuslai ngidon ke jingkermen namar da nge ba yo lada u Chris Jisu ula yap baru lemi pat now ngap kwa pi pinte pe gini we pol klem ong lada ngenge bo Chris ulai ha ga jing yap chung u bat ha bo yap u poi ha hedes na ta ha hedes kalong thik kum bo batai gi greek ye to go jaka pol bat ka ig ba jang to ha hedes kalong thik kumba ja yo u ruspa ha ga khanaj pang Lazarus ushu ong upran kam nektin lada ngenge bo Chris ula yap balami pat kemur shwabo Chris mi pat uyap jia ayu yo Chris jia ayu yo Jisu abo yap uyo thia jia ayu yo Jisu jia ayu yo Chris yo Jisu hidu lasni lamen man bo yap uyap baru pol khot ye kata ka jing yok thia upol klem ong u yok thia ha hedes wala da kadai bo Jisu lecha hedes wala kadai bo Jisu u lecha abis klem upol klem ong u yok thia ha abis yok thia ha uchu ong be u yok thia namar kane ka Hades kane ga abis ho pol kalong tangkum ka kadur ha babatai pang ka jing yap ka babatai pang ka jing yok thia jong briu so la de ngit bo Jisu le yap mi pat kum ta kita ka ba yok thia hau Jisu u ble nuan lam lem bat u sna ba yok thia hau Jisu kamut yok thia hau Jisu ha ka shadem ju ha beneng polklem ong yok thia hau Jisu ha beneng no yok thia hau Jisu kemot yok thia da ka ba nget ki bala yap da nget hau Jisu ki ba yap ha ka jinget hau Chris kita gide ke ba yok thia hau Jisu ublei unwalam lem badu sapa ublei unwalam lem ye kita ki ba yok thia hau Jisu lano ublei unwalam ye kita chicken tin kemot kata walam kemot lano un khot ye ki shilade bakin don lem badu
lano un khot yaki lano un walam lano un mi pat yaki bakin don lembat lano ha ka jing mi pat mdai ha ga khlimat ka bagit khot man se ublai un walam lembat ngan puli biang ublai un walam lembat un kamot un sale ye kata ka kam un sale ye kata ka jing pen mi pat ye kita ka bayot thia shubo manta ladaki to ki bayap ki le shong baru jisu habneng bat kala don lepa baru blai don kam ayu upol un haban ong ublai un walam lem bat kemut un shim yiki shide bakin don lem bat lada kila don lepa don kam ayu pat wa ublai un haban walam pat yiki un bakin don lem bat kene ge rukam ong pol hang ne ublai un walam lem bat un walam ye gine gibru ken bakin don lem ka yetho ingi ba manta kine ge bayap ki shiyo thya ublai un walam lem yeki bakin don lem bat haga jing mi pat namar jisu yap haga bat yo thya haga jing yap hadin kita umi pat kemut yekine ge bangai ro ublai un walam lem yeki bat dai tang haga jing mi pat so she ai ki bangai ki le haba ki yap kim le sheno ki yo thya haga jing yap kata ga dai ka jingjia yeki bangai hathe solone so khubor jangan por dai ki bangai haga Thessaloni nungkong kile che ndah bakiyap haga Thessaloni benungkong ki bangai ki yothya so now namar ka ning ong ngapi ba daga tin try ba mangi ki badang im ye ki bala pensa hadu daga jiwanu try da lelengin om yo le shua ye gita ki bala yothya okay upol ong mangi ki bala pensa hadu ga jingwan utra hadu ga sngi jung ga jingmi pat yang mangi ki bala pensa shubo ngimpat yap andre yangi ladangi dang im tan hadu ga sngi jingmi pat ngin om dalele ngin om yo leshua ye kita ki ba yo thia ba pinyo sngothoi gini ngin pole sharum naba utrahi un wan her na beneng bat ke jingrisa daga khtin sawa angel rang ba daga turoy blai bagi ta ki ba yap hau kris mo ki to ki ba yo thia hau kris ki ba yap yo thia kris mo ki ba yap hau kris hau kris yo thia hau kris mo ki ba yap daga jingai hau kris so ki ta ki ba yap hau kris kin yam mi pat shua ban le ayu balai kita ki ba yap hau kris kin yam mi pat shua namar ka jin sha ga ne ba kin le shua maki bat mangi ki badang imo pol ngin sebut na den jangki ban le ayu thot khat nyo ada kumta mangiro ki badang im ya ki bala pensa on rong no yangi lembat kita ki bala yo thia hagil ya ka ban yeshem yo try haga sun beneng naga jingkli de gini lano haga no ga khlimat baki bayap how Chris ki shem baru try hagano khlimat kadukhat bakhat nyo go batai shai kedar kin yeshem baru try kin le shwam nungkong maki bat mangi ki bedang im ngin shem baru try kesin nungkong ngin shem baru try has sahih beneng tambah kin le shwam maki kin mi pat shwam maki upol batau om nginom yo le shwa mangi yaki re on permi pat shwa yaki but yangi ki bala pensa on rong on pan kelangi but on rong no yangi lembat ki bani shem baru try hasun meneng so kan don ka jing mi pat jing ki bayap kito ki banget ho Chris but hadin kata ka don ka jing pen kela hak yakane ka met barang li jingi bat ngin pong ye kamet ke bom put sho haga shiklimat ong pol haga sti jong shigi kore no haga shiklimat on thau thamai ne kamet barang li jingi
baru Paul beritahu ong ngin om yo lech shwa ki kemot kin lech hashwa yangi maki kemat bangi ke badang im nadin ban yeshem baru tra ban yeshem yo trai hasuin beneng so ni ke tin yeshem ke jimot je ka gade ban yeshem ke sin ke banungkong kam make sense ban ong ban yeshem nungkong yo trai ladaki halada haga kalimat ke bakiyam kila don lepa baru tra Jisu habane tim nem kalong ke don burom kalong ke sngi ke bakhra namar kadai ke sin ke penungkong ki ba im bat ki ba yap ki kendu yo trai hasuin meneng ka konteks kadai ke jimut jong kene git khot la pule ye ka baro pin yo i ba kine ki bangai ki bali avotra kim lai shong baru tra ha kalimat ki bit khut mesin ka konteks kede haga kalimat ke bitkut musim ki yok thia haga jingyap kila ban don rengkat kila ban yeshem yo trai tang lada kila mipat na ka jingyap so hai ki bangai ki don ki to ki bangai ki balayap ki don kat kum ke Thessaloni nungkong hai ki don hadin ki jingyap haba ki hadin baki dukut mesim hai ki don kim don je ki yo thia ha ka jing yap ki yap habong yo thia kamot pisno tho yo thia amoriu phim tip ba pithia teng le da bang ga jing pho sniu pi perkhat ba phim tip ba pithia pi tharai ba pi im hi ba pi ya chene jatai but pi hair je suin teng ha ga jing pho sniu don chibun ki ru kom pho sniu phim tip ba pithia da de ba pithia pinjin la kendit da de tip pithia ha por pithia ta pi ken mau ji sham de pho sniu kan ni de hanna bang asu pho sniu hanna pinjin de la kendit la de pi perkat umta hari phim tip ba pi yo thia na ga ta ga da pi pho sniu namar ngim tip bang thia so haga jingyap ngim tip bang thia haga jingyap ni shu thia ka ta ga de ka state ka ta ga de ka bajia ye ubangai ubalayap haga Thessaloni nongkong khot khat pra gong tu phin pentingin paralok hi da gini khtil now balai upol haban ong topin pentingan perlu diniktin lada ki bangai ki yap ki don bertrai balai pol haban ong ban keren ni gejim pentingan ong ba topin pentingan perlu diniktin balai haban ong umtan namar okay ngonong no hae gejim pentingan jong ki nong ki nong tesni hae gejim pentingan jong ki ka jing pentingan jong ki kedai kene ha ka jing mi pat namar dai ha gajimi pat kin kendo yo trai so gajing tengen ke shong ha gajimi pat gajing tengen kam shong ha gajing tip jong ki menta kile ya bat ki shong bar trai la da kalong sha gum ta ka taro ga dei babha palat ka bestam hare ga konteks kam dei ke khlimat ke bagi yap ki khut musem kile sho trai balu pol haban on khot khat pratu pin tengen ni perlok namar udang de batau ong ki bangai ki yo thia kin ye kendo yo trai ken lej ban yeshem mortra hasun meneng dei tang hadin jong ke jimi pat so ke jimi pat ke dei khtin jong ke jim pentengen ye ke badang im hate solone kene ke konteks khot khat pra topin pentengen kamot ye ke to ke jing tip ye ke to ke kom perkat ba hadin be ke yap ata ke lej shong mortra now lada kalong gumta ki yap Syubuh mentah, lada kalong gumta, bagi bangai ki balai ap hates ni kile chong baru trai. Bagi don rekat baru trai kile ayu, tak ada je kile ayu. Let's say ki mana yu trai, let's say ki rwa, let's say ki mana yu trai, kumbo ong kitab jumpa pau, nang ta ki mana yu trai, me lepas ngi, kim le dewe pat ke kam. Kile ayu, kata ada je kili ke ba pi hab ban yu jubab. Lene. Syubuh mentala dah kidon baru teraji Yesus beneng.
kindon kumno kindon ha ka met ha ka man sem pinong kindon ha ka man sem la da kalong kum tang akwa pi pin lech ngap ye kan ge ji kai ge goi pat ge ji kai ka bang de phi kai naga shiti jong pol chen korin anong basan pi pule ter sherum ka ngala de batai belu polo ha uong ngakwa bangan lek no na gani met bangan don baru utrai mantangam kan ma phanga kerteng kumno ye ga ye ga to khubor rengala ban ailing le sei harega jingkli badan kaman kli ra ki bange ates ni ki ladon baru utrai habaneng don kam ayupat ya ke jing mi pat kila don lepa bertra don kam ayuban le mi pat te pinong em kin don kam mi pat namar hang ha mentah ki don ha beneng baru jisu ha kamen sim kim don ye kemet so kin le phong ye kemet na lum jing tep la da pi ong ba kin le phong ye kemet na lum jing tep upol lu ong kot besan ada sinong korin kalau besan uon ikhtinu ong lada on let no ini ka met ka ba kanja khando jingi menta on ngidon ken ya ka met habneng ka ying bala thau bom de gkhti ka ying bom jukut ken so on lada let ikni ka ying ka ba kanja khando ka mut ka met ngidon ken ka ying habneng so ka met kam don halum jing tep ka ying ka ba kanja habneng ka ba yai sa che junom upol ong ka don habneng lada phim ngej ni pek ngan puli pi khot ka san sorry khot manang kong kalong ba ar sorry selong ba san jong ka sti ba ar nong kril nong ba san mut ong lada ngi lada let no ini ka ying trap ka ba kenja khando jongi kemut kani ka met lada on let kemut lada ngi lada on penjot no kani ngi don ken ka met ngi don ken ka ying ya ka bala thau om de gkhti ka ying bom jukut ken ha ki beneng ka kita ka ying bom jukut ki beneng ka met namar kani ka ying trap hang ni ha khando ka dei ka met so ka ying ka ba kenja khando ro sorry ka ying ba kenja beneng ro ka dei ka met lada pi ong ki ba ngej hatesan ni ki ba yap ki le chong bar trai ha ka met ne ka man sem lada pi ong ha ka man sem namar ka met ki dang lom jitep so don kam ayu ke jing ye ke jimi pat le se pin ong man ta ki don kam ke jimi pat ban kin le phong ye ka met ha ka jimi pat halom jing na lom jing tep no upolu ong ka met ka don ha beneng kam upol klam ong ka met ka don lom jing tep ka met ka don ha beneng lada ka met ka don ha beneng ki bange ki yap ki le ayu lada ki le shabeneng ki le ayu namar ka met ka don ha beneng ki le ayu lada ki bange ki yap ki le shabeneng ki la don batra ha beneng ki la phong kin jin la phong ya ka met ka ba ap ye ki ha beneng kadai malong kumta ka logic ka nia kadai malong kumta harengi tip bo pol ong ka don ka met ka haki beneng ka ying haki beneng ka ying ka bom juga kan pitip kai kata kata I mean ka met ka ba kenja beneng ka sedang haga jimi pat ka met haki beneng kadai ka met jong ka jimi pat kata ka met upol koreka ka met ka ba ap habeneng ka ba ap ka ba upol yo haga jimi pat so lada pi ong ba ki haga man sem ki don batra jisu te kin sawan phong ka met na lum jitep kam don nia namar ka met ka don hangto so don kim don kam man ya wan chene shalom jitep ban phong ye ka met
Kadon kam ke jimi pat namar baki banget ki bang yap ho Chris ki yo thea ha ka jing yap. That's it. Simple and full stop. Kadon kam ke jimi pat namar ki banget ki bayap ha Thessaloni ki yo thea ha ka jing ai. Ki yo thea ha ka jing yap. Ki yo thea ho Chris. Kilak ban kenduk utrai kilak ban shem utrai tang hadin jeng kecing mipat baru pol ong nginam lek shwai kita bayot thia keturoi kan sawa ba kita bayot thia Chris kina mipat ba mengi ki badang im yengi badang im on rong no engi bangin ye kenduk utrai hasin beneng so hae ki banget ki balayap ki don kat kum ke Thessaloni nungkong kim don hang no ki yo thia ha ka jing yap yang si kendo ko pat ke video